Kinong mi khamat ke Jirang constituency kan thop yau MLA but MDC nalor kinong yalam shinong hakaseba jong kata yau kilalet panjing pensai naka chairman kam managing director jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited namar ke jingkeu palat ka by boarding electric hakathan bernihan but hajirang baro kawai kabala bo hakajing but ke jingket ke bakhya ye ki pai nong shong shinong bapindon kam boarding Kene ke jingkeu ka by boarding jong katanat MEECL kamshim laja satya tang hakani kathan bernihat ne jirang hendrai kalaja hajan barok ka be ke challa bat ka daw ya kene kamdei satya na ke jingpin keu dor jong katanat ya ka by boarding hendrai ka de namar ke jingkhain antat ya ka by boarding klem da le ya ka meter reading Jan baro kishnong kilamat ekini kijing hakababun kilong yeng kilayo eki billboarding bakot deki pau hajar donru kibelakot laktengka tang bapendon kam ya ka boarding hakini ki kendiat bana batrai kam ka lockdown la ban kedaw hangni ba ka MEECL dangshen kalami hakikot kubor halor kijing no ba kala shupa lum jingken madai mata ya ka by boarding haki engineer namar kijing bamla banwan tray ki meter reader but hakini kijing le lum jingken ki engineer kimshim na yo ban lum yi kijing ken daki core digital ki bajupen don kam daki meter reader but namar kani ki babun kijing ken kila bakla but wat ki benai bala depsi ka by boarding ru lapen pau baklem pat siu satya Habayakran bat UPCN UMLA ke Jirang uba Sosteni Sotun ulapan pawi ke jing songkya halor ke jing trekam thurmur jongkatanat MEECL Katkum ke jing ong jongu ha ke jing kendo bat ke chairman kam managing director jongkatanat ikong nikla ila kubur bakadan ke jing le bakla jongkatanat hakaliang ke jing ken jing dia ya ka by boarding Ikong nikla ila kular ban sapa daki engineer cakathan bernihat bat jirang bakin pet benya biang ya ke jingkiu jong ka by boarding hakathan kenang baki pat ba kin nomma ya ke jing Nikpat nilai iba kimjudan ki meter reader koi ka department ka labo yaki nrei kimjulek kisisna hi ka bil na yeng lanena dukan sia kisipun poi kunto tementa ka sen ka panongkong ri ong ba kilai pha ki briu nangne na silong iban leksim meter reading takadaw kapoy kata-kata ka bill ka bahe te nangne sakmat ru ila kular ong ba man ubnai nangne sakmat ba man ubnai kinya le ka billing system show ba lai sau ubnai season snai kata ka bill ka long sisa ka jing ya ki pai ba nong song snong kamtam station than jongi gide gi majority gide gi nograp The Southern Benai kan one kabil season point ka long ka ba but Bonihat area hi brok way ngilaya penpau sai CMD hagbede but kejing pai ba but ngilaya kentu ba hagbede but kene kabil ka ba lakiu daki South Sansha ya kabil ka ba lajuan ngila karpad ba inhab ban reconsider hagbede kene kabil Tena kaliang jong ila pensngawengi by laong ba habide ba kinikibel imda day ban tension than ban klumakli henry kin sapa ek inspection daki engineer ban late hakituki longyeng ki ba kabil hakajaka ba kanpoi tang haki news pa fraspa kumba kujulong henry kalapoi penban daki nyupo ja don kibil lapoi hadu silak te la ai ka assurance na kaliang jong ba insapa iki engineer ban lek saki sinong siktu ki longyeng ban lek ya ban le ban bu ek inspection ban banyu ban ai ke jip pensai ke tu longyeng bat kunju ki rang ba ki badon iki rang ba sinong ba fair pe badon ha ki sinong